Deka jing itu eka kten khasi pilaju eka khasi otar society kala jusem namar ngidon kamban itu eka kten khasi aka isirun namar bon sen iba haba kiwe ki jekre ki ai exam IAS IPS tata kile haka kten lajam ni pade namar ki hable bele kten pharang namar tengkhat u khamtam upre waduna eka jing sutok kten pharang lese sem jing halai de bangan deba lai tho eka kten khasi pade daga kten khasi pila ban yo tho eka ni exam ki khna babon balang kinyo yegane ban pas kini ki exam ki don kam ban itu tagano yakane ru gan rasha parliament ngan nama ki jingya khilaya la lapun munsne ki don kam ban sutho ba yakane ngan rasha parliament ngan kren ba khila de ka por ban itu nama khamtam haka assembly na do arjar khatphra khila de rai ka resolution ba hide ban itu eka kten khasi ba kten daro hangai hado mentang yi ba umdon e namar ki om o ka daw de ba phimdon ka dak habdon ka dak original hanrai nila pedang ka dak thareng ka dak jungi ru ka de ka dak bolom original hata ka kom ni don kam ni tho nan sim yakane ka maru ba ki khna sa haba ki pule ki lata ki nang man tho ekono kono ka exam ha kten jom ki kan sup haya ki pakin ya sakma kata de ka mat ka ba sip sakma ka